ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ke Little Star Academy kabalong ka Shlem ajing hikai ki hybrid haka kamile kai football kabadan haka snong nongba benter kan sa ajing hikai ki hybrid haki lai li ki snong kata haka arpu artrik ka arpu lai trik bat haka arpu henreu trik ubnai rempang arajar arpu ar katkum gejing yatho jong secretary ke Little Star Academy uba Bushel Marbanyang yagani gejing ajing hikai an sedang ningkong ha ka snong madan maroj ha ka arpu ar trik ubnai rempang arajar arpu ar nang ta an penbut pat saha ka snong markasa ha ka arpu lai trik ubnai rempang bat ha ka snong miriau an sa penlong ha ka arpu henreu trik ubnai rempang arajar arpu ar kapan sedang nado kapor khandai beji menstep uba Bushel Marbanyang uliyathu ba kani ka jing ajing kai kan long kerpang tang ki hybrid ki ba pras nem hadu khat hanyos nem karta susu lapan kan maru yaki hybrid bakin rahi yaki tiar yale kai ka umdi bat yaki jingbam Little Star Academy kawai nak Islam aji kai football kebadan Handong Bak Benther Eastern West Castle District Meghalaya kapan bena patba ba kandon kan penlong ya ki lai teli ki football coaching camp hakan ni kata yo banwan hakin ni ki lai teli ki jaka kata kapan kong hangthi hapo madan marot haka arpu arterik jong ni benai feb nadu kepor kendai beje determined step kani ke program kani kerpang na ke benta ki kena kiba pras nem hadu khan news nem kata kebaar ngin penlong hangti hapo madan markasa melatip kum kemadan dom so plang kabadai kabaha akasnong mauro ha ka arpulai tarik kemudian kasni bobot hadin bangidap nang tina po maroi ngin penlong hang tia po madan markasa bat kabalai ngin penlong hapo madan maryau ha ka arpun ri tarik jong ni cukap mut ha kanika si sajang kabaluan di sasimpat asyukun kenma bakani kanika program kabakar pantang tadi kena kiba pras nem hadu khat news nem kata ti kan mau kitu ki kena jong kitu ki dong ki thai ki badon ha kitu ki snong ki ba marjan jong ki ni ki lai teli ki center ani ki lai teli ki jaka ki bangira kdo ki badon ha ka jan jong ka snong marot ani ka madan badon ha marot kila le se ban shimye ni ka kapu banwan ha ka de sni na ka bata kanika program ka shisni jong kanika football coaching camp kapur kalau nadu kapur khandai baje thik bangen stang ya kanika program hakatik sni teka ba ar kunjuru itu kisnong ki badon marjan ba kisnong ba katik kisnong markasa kila ban shim ya kala ba kabu ban poi hakateka sni hakaju hi kapur umut nadu kapur khandai baje terter dia hak aku terik kunjur hamaria kepor kanong kaju bat ka karta jadi kena i kanong kumingin ong tang kidi kena kiba pras nem hadu khat news nem te ipan kan mau iki kena bahaba kiwan sha kani ka coaching camp kidi banuan rat ya lagi jong kitiari lekai ani kis kitip kitiari lekai kum ki boots ki moja ki cengkat ki putun kot lani ki t-shirt ba de dapat ke kamposan ki di banon rapat ke bakum nu kambun nomor por sisni ngin dan adu kendai adu lai sau beje guntu yang di tangka umru sekin hak mani song pat ke jimba mru nama nak kan ko akademi ada singi la banai tang kitu ki kenja isya ni ka bangi ong ilai refreshment mo de nak takata
da nak kalian jong ki players ni ki khna ki buan ban shi menta ki dei ban wan ra ai la jong ki jing ka tenga da ya khot yo we ri phi paro ki khna jong ki tu di dong ni tha ni ba pher na ka banta ba phin wan ban shi menta ha ka ni ku jing ka na mar ba ka jing thu jo ka ni ka ku jing ka ka long bangin pan shlur ya ki khna jong kini ki dong ka than jungi ka barang la banong ka barang duna ba ki la ki kabu ba minio ban ya mi ban ya pan i ki sap ki thong jungi mo kum ba so so tham man lau pri wa star mano bala ban len la jam don ki la ni kim pli ki la kum no phin la ban kren na kum no phin yo ka la ti na ka ta da wa we ri phi na mar na ka liang jong ka li star academy ka le ya kan ni ko long kapan kong aku mau mene ban penslur ya ki khna ki ban sap ka ba a banang pentip lan ne banang batai lan ne banang pen iya ki galanti kumno ba kim la ban pun don kam hok la da ki don shisai kata ka jing thrang ka jing angno ban ka sap ha ka ni ka bentar ban untang kata bangin de se bangin nang persang ban ya rap ikiru kam tam itu ki bangi idon ya ka jing la banang a shishu ka jing kai da ka bale se ni la ban rap iki ban pen ilenti iki bakin rese bakin bu kata mak islam jungi jing kai jungi lani wat shadu shawei lani shapo kiwe ki academy jong kani ka jalabat kani ka bi jong iru te kata ka de ka jing thu jong kani ka ko chingkang tele singa shikwa ban ya thuru ba nakaliang jogal ki star academy ru kadon ya ka jing thu ba hakani ka snem let's say lada ki eki ya bet se nakaliang jong academy ka ban kre ban pani so ira dia bat ke AFF naka banta ban yo ban shimenta haki league lani haki ki youth league ki badai na do ki under 13 ki under 15 ki under 18 jong kita ka I league namar ba ni kuat bagi kena jemi ru kini yo ban yami shabar ban pen i ki sap ki phong joki ha kita ki platform ki ba kham he jongkari khnang ba ki we ki klop ni ki we ki ri kini yo i ru ya kata sap ka phong ka ba ki kena jong ka dong ka than jemi ru ki don ti kum ta ngai yo we ri phi ba khot ki ba don si sha ka jing than ka jing anu ba phi ne poi sha ka ni kam hakini ki lai sni hakini ki lai teli ki jaka ki bangila pentepat penpena te khdiat ru ngasukwa ban yathu yipi pai ba baro ba ka Little Star Academy ka dei ko wei na ki academy la ni ka dei ko wei na ki football academy ki ba ni la stang ya ka ni ka jing prekam jungi ha ka be dei bat kajing ai ya kajing hikai football nadu kasnyam hajar khat ter ha ka ba ha kasnyam hajar khat nyo nilai register pura ya ka kum kata ka academy bat ha ka hagini kasnyam hajar khat khandai nilai persang ban pendep iki jing penia so bat ka AIFF Henry namar kajing juan no kan ka klam kopet nimshim la ban pendep ka tikum ta kan kasnyam ni don ke jing temu ban penyesok puraru bat ka AIFF nak ta ki we ki la ke lenti ban nang kan tiu shu ya ki khna jumi ha kani kadong ka thai te kum juru ni shu kwa ban pen kan ma ba hapren ki ni ke jing ya lenti ki ba khniat snem ki jumi kata na do snem ara jar khata ni la sakhiru ya ki katu kat ni la banong bada ombon ru nekatu kat ni ki sok ki ba ni la ban mi ni la ban ki la don ki khna ki bala let ban yeshim ta hadu ka state level lani hadu katakan national level ha ka ni ka jingile ka bat la kalian ka academy ka badan ka bat school ru apa ka yeshim benta ha ki we program jongka state nani jongka jala kala la ru ban poi bon sin ha ki kadan ki ba kham shi jrong tendai ka bakham so tanat kalong ba hadu menta ni don ye ki khna ki balami na ka academy ki ba la ye le ka ki club ki ba pher jo ka jala ba tang jo ka jala
handai ki balala ban long kum ki players ki balami pada shim menta ha ki li jong kari India kum ha ki I league jong kari de kum ta kita ki de ki achievements ni ki jing penmi ki sok ki ba ka academy kala penmi te na ka snem ngim long kita ki breu ki ba sakut handai ngia khun ngia wa ki la ki lenti na ka banta banang penbahas isu ye jing ai ga shikri jong ni shaki pai ba jong kani ka dong ka than ba kham tam mi tu ki khna ki badal ka sak ka phong na ka ta kani ka kam ya ka football te dang ka snem man ni la pan yeso ya ka academy ba kani ka La Liga Football School India ka ba dari Spain ba ka jing thu jong kani ka jing pan yeso ka long banang pli shu kala ki khna ki badal sak bakin yo ya kala kalanti ban ni shimenta haki ki platform jong kali bat kham tam naka ka we naki benta jong ji pini so bakala liga kalong ba nakani ka kanhu na ni nakani ka association kamot ka shimu ka jedu khna ki bat tebet tram banyalam miki shadu Spain ban nang tebet nakalong kum kita ki on short term training lani wat hadu kita ki long term khna kiba idon ka jingla de kata ka dei ka pabangi la le dan ni la penyeso nadu ka ni snem bar hadu menta na kaleng jong ka daga ji trelang ba ka ni la liga ru ni don ni likely ki center ha kini ka than juni kata ko bangi la tip bangi la penuna ba nadu ka ni snem ba ada bru ni don ni go in center kum ham te po sanction ni don sa go in center ko ti po pendengre no stoy ni dan do in center hang ni hapo Little Star ki pakini ki center bro khajman tasnem ro kin stang biang ni ka a jing ka jungki na do ka ni shitar umaj te gitu ki hna ki bodang ka jing angno ru ban seban pendung ye dia hakani ru se kita la chim ka bu ban pendung ye dia hakani ka jing a jing kai te ka ba khadu ka wan ko ban penti pi ka Little Star Football Academy ru kadai ka ba kadai ko wena academy ru ka badon yala ka jong school pule ren ka ba school pule na ka kini khna kiba ile ka football ka don ru bat ka hostel na dong shedong te kino ki khna ki ba kham tam apo class 10 sapo hadu menta kila ban shim ye ka bu ban penrung ye de ha ka ni ka academy ru ni halim bakal ni snem ni persiapan kampen biang susu ya ki facilities ba di ki weki kom hikai ru ka bai dei bat ka jingile kai football te kumchu ru leng bakal ni ka football academy leng bakal ni ka academy idon ki jing tmu ha ki snem ban wan ru ngin nang shna susu ngin nang ban biang ka ba menta ni la don la ka chong ka jaka ha ka ba ngin sa develop ya ka Shaka taka jinglong kum malong ki weki academy na taban penbiang ya ki facilities kat kum kan ni juk na ni kat kum ki weki academy ki bedon hakani jungi kan kalau ka jing persyang jong kan Little Star Academy desa simpan ma khot ngai wer ya baru ki nong shong shnong ni ki pai ba ki bedon si shai ka jing angnun bat ka jing tran le se bikin wan checkmat na da ki dang kwa shi shu ban yo ka jing tip se pila ban phone shong number jonga ubodei nyau not san khandai sau lai san a wei lani pila ban shuan kendu yang amat khamatru ban yo ban ekren lada pidon ka jing angnut kamtam ek ni di pan te ki khon jopi hakabe de bat kene ka jing le kai football te ngasu penting bro ban kalian coba Little Star Academy dan kajing trailang bat kene ka La Liga Football School India mendakas snem ngin persyang ban penyelek kai lani ban stang na ka joka league akan ka snem hakapa ngila ban ya shin bentalan ni ban tentu yakini ki centers ki bakal La Liga kat don lani bat kiwe ru se ki club ki bala ban penbiang kat kum kajing don kam ki ba ki lani ki kendon ki ba na kalian jumi ngin bu te bat kum juru ni na kalian joka La Liga hi ni hab hiban ban yashim mentaru hadu kiwe ki jela ani kamtam hi di jela North East ki bakal La Liga
project kadon na kabenta pagi kena kin kamio ya kita kilat pekin mi shabar dan peti kita kisah kibaki ke pong kibaki dam